sashin nga ai kublei ya piwe ki paraman siem ki bakordor ki ba ai ka bor bar kapor ka jong pi ban sha skor ka jingslok ka belangkot na ka ktien ka jong blei nga yang ha ka ni ka por na ka banta ban sam ya ka kubor ban kren ka jing shisha jong ki long yin long sem kristan ki jongi nga ngai iwe piwe na pi pladap snap ban sha skor ya ka banta ka bangal dep kren menin shapang ki santli ki ke ha ki long yeng long sem kristan ki jongi bat ngla kren kumba artli kris bat ke ktien ka jong blei ta ka ni ka por ngan kren shapang ukpa bat ke kami kineru ki pasdang do ki ukpa udon ka benta ka ba kraw bha ha ka long yeng long sem ka jongi lapan kup bor yo ukpa do blei bon long khli do jong ka yeng hatu judan mo ki kpa ki ban long ko mu Joshua ban ong manga bat ke yeng ke jonga ngin shakri yo try ngi yo I ha ki ni ki sngi bon ba ki long yeng long sem ki kreu ki tlot ki swai ki kme ki kpa ki sedang ban puslai namar ki long yeng ki long sem ki tlot bat kham tam ki pat ki pra ha ki babun rukam le sino kpa na ka kme lani ni ki khot Henry menta ngan kran kerpang na ka benta ukpa bat ka kme ukpa ha ka jing shisha udan ka benta ka ba kraw bha ha ka long yeng long sem udeiru uta ukpa ubadan ka jingkit ka bakhya kamde tang ha ka bante ka long yeng long sem Henry kumnu ban pendap penbiang ha yeng sem kumnu ban penhe pensani ki khon ki kti ki long kpa ha ka ni ka juk ka bamenta nge yo ihi babun ki lahir dor namar ka daw ka long ngin shu ong bet da ka baburam bakas dang nala rampe ai bo ukpa shuwa bo unte ka long yeng long sem shuwa bo shimti ya kanu ka breu udei ban perkhat jingai udei ban penmlin ila de ya ka jinglong babha ban psai la di da ka ktien ka jong ublei bat kham tam ban pelong shisha yu ublei ukhli du ha ka jing em ka jong u ukpa bon sin habingi pet ya ka ni ka juk ka bamanta ngin sedang na du khanna hadu samla hadu rangba hadu mudolong kpa bon sin ya ka jinglong jong u khanna shinrang lani jong u rangba phin yo I bakan sedang na ka yeng lada uyo ya ka kame ukpa ki banang ban hikai ya ka jing em ka babha ban san ban long uta urang ba ban long uta ukhun ban long uta umama ban long uta ukni ban long uta henmen phin yo I hadu bon da shimti ya kanu ka breu lani bon te ka long yeng phin yo I ulam lien ha ka jing long babha namar balai ba udei ukhun ubla penhe pensan ha ka jinglong tibreu tiblei menta phin yo I beki long kpa ha ka ni ka juk ka bamenta ki long tang ka nam ngan shu ai nuk sai phi la phi pet yu khna samla shinrang menta ro ting ula pen hier dor le de de krukom kren ke jungu ngaju yo asngo ye ki breu ye ki para shinrang lani ki khna samla shinrang lani ki khna beki jumlin bha banken pha kalong ke eki ka bapen smusi oblei shi sien ba upara shinrang ukan pha ya utrang ba kapani ulapan jam rengi ulapa nadu katuka por bat ondaw la shongkha unam smuthu ya ka dor jong ka jinglong rang ba ya ka dor jong ka jinglong kpa ko phi ki kpa to phin kan mau la da phi don ni ki khon shinrang ki jong phi lani ki kemero la phi don ki khon shinrang jong phi to phin hi kai hakalanti ka badai kumnu ban kren ban khana kumnu ban perkhat shi hajar sien namal la da phi pen lien yo khun jong phi kumukpa ban pensan ka ktien ga jong blei kan mau shobun kren la da ka kan thei la da ka khana la ki rangba la da ki tamen phin yo I un kren da ka jing tip breu ka bas ngosi phin yo I menta bo rangba ola hier dor hadu kata nadu hayeng kme hadu hayeng kur ladu hayeng long namar balai ba ula im bat ka parthai kum ki kpa kade ka kamram ka jong phi
Kadang don kalad ye pi, kampat dir. Kadon kam ye pi kum kilong kpa. Kam de ye pi ba pinshu tia sngi le ne pin yo tia langai haki e ki ijong ka perthei. She seen ba pla shimti ye ka brio, but she seen pila don ki kun ki ka de ka benta ka ba crowd tam ye pi ba pin te ye ka long yeng ka jong pi halor u mau siang. Mental ra pi ukpa pi em ha ka di. Mental ra pi ukpa pi lap miet ban kran ka tin si tin sang. Ka e pi kwa no kun jo pila niki kun jo pi. Pinam la ban on ki ke kun le ginseng, ke kun le kata ka babha habaila di pim la ban pen i ka jinglong babha. Mental ka ni ka juk ka ba mentale ki kun em ki long ki ba pit bahai ka jinglong jo ki me kpa. Lade ki kpa ki bakla kren, lade ki bakla em ka jing em ki kun ki nuot ban ya side ni abat kyong ka jinglong jong pi pat de. Na kata ka daw kum ki kpa pim de ban perkhat tangi ka menta. Pi hap ban perkhat ya ka ban sawan. Piyo i bon bha ki long kpa menta ngin kran na du ki kun sam larang ba. Balay ba wat hakajing ya day perlok ka jongki hakajing it ka jongki kimlong stable karukom perkhat jongki. Namar balay pikim dane ka ketien ka jong balay. Kadon kam bahay orang ba brio na du udang kana hadu bunda samla. Un im da ka ketien ka jong balay kenang ba ondo tay ka long yilong sem uda shongkurim la shay skiro unnang kumno bantay ya ka long yilong sem da ka ketien ka jong balay. Ngisu tanat bahabat ngi I tanat ban pet I ki long yi long sem ki ba ki kime ki kpa ki em da ka tin jong ble bat ki khon ro ki bot ik nuksa jong ki hanrei man ta pin yo I ukpa uba mudi teng teng upha pan thit secret o khon teng teng upha pan thit kia do khon teng teng ukran ki tin ki bas new man ta ka tin jong ble ka ong ha ka shi thi jong ki Ephesus ko phi ki kpa wat pan bitar ki khon Kani kam theo tang yukpa, kani ka theo lang ya baro arngut ka kami yukpa, teng teng ki khon ki don kam ya ka jing iet ki don kam ka jing slok ni ki kpi kpa Henry ki kame ki kpa kim don por, ukpa don por, lada bakla kandiat ula keno ya ka bri ya ka tengah, ula keno ya ka long. Haim pin la bante ka long yeng ka jong pi, lada pi ukpa pidang yat ka jing im ka bakan riang, kumno pin bet ya ka jing im jo khon, kan mau ko pi ki kpa. Lada pikwa baka long ying jong sem jo pi kan long ka bakamen. Lada pikwa biki kon jo pi kan buat ikon nuksa ka jong pi. Kan mau ban nangkong il di pi haban kala ka mun. Lada pi di wan nam di shu. Lada pi kren kiktian basniw pendu pendam no. Pinam la na ladi hanre da ka bor jong umen sem bakoy. Pi haban duwai wat ban sya jeng edro. Kenang ba pila balong uta orang ba ulong kpa. Ubala shisha ban penbet ya ka ying ka sem jong pi. Henry menta lada ukpa ukwa ban penbet ya ka jing im jiki kon ka don kam pelad ya uti. Bun I no ka jing long barem ki jong u. Ka bas ngusi menta wat ukpa bat ukon ki di lang. Wat ukpa bat ukon ki enjoy lang. Shay pi expect pi kmi lanti ka bakumno ka long ying ka jong pi ti. Kadon kam ye pi kum ki kpa ban kala ka bamut kapor kampat dir syutip tangkan ka way baka jing im jong ubriu ka long ka bapti kana ka jing im jong ubriu ka long ka balangkon bat nganget ka ni ka kubor kan kren ye pi kum ki rangbak ba pinlong kita ki kpa ki bastat ba pinlong uto kpa ban sngu thu lem e ka jing kya jong ka kame ki don ki kpa ki ba shu I ya ka kame teng teng ki lawan na ka jing try haga jaka bikin ya rap shed lani ki rapan kre kot ki kon ke ki le haka mobile ki penbernia ladi haka mobile ki pet film balaja babakla ki kan hit ki kon ki kan hit ya ka tengah ke ai kane ka long ka bas ngusi bha ka bangi yo I haka ni ka juk ka bamenta henry nganget ba kane ka khubor kan wanra ka jingkala happy ki long pa bak nang ba pin yo ki kon ki beriu blai ka don kam ba ukpa nang kong unlong uberiu blai mentangin keren sa ka kami kadon ka benta ka bakraw ka jingkit ka bakya kandai benai ka haban punyi kun kandai benai ka haban punyi kun rengkat ka jingkit ka bakya ka haban le tray ka haban tray kam yeng ka haban penbiang ba mi long ka haban penbiang ladong shudong hakai long yeng long sem lada daily le ka kami ka kon katnu ka jingkit ka bakya haka pang ka shitam Henry kan mau kum ka kami pat de Ublay ulapan ko bor ya pi.
ban khai ki khon u bleiru ula pen kup bore phi ban pen bet ya ka jing em ju ki khon ban long ka taka kame ka ba em ha jing duwai hang nung in yo I ka nu ka juk ka ba manta bingin yo I ki tiki long kame ki ba long kum ka hana ki ban duwai but try to say but to pen mi ya ki Samuel Henry ka ni ka juk ka ba manta ngi yo I bun ki long kum ku Samson ki ba em ha ka jing so bha par thei ha ka jing kwa bra jong ka do kum ki kame u blei ula pen kup bor ya phi om tang ban pen biang ka bam ka di ban psai ki khon daka ban pen kedang ki diki e ki bakan jado henry ka ba kongsan kum ka kame psai ki khon daka jing bam ka bakan jaman se psai u tanga le phi yo I u tanga jong phi utulat kadan kam ye phi ba pen psai u daka ktien ka jong oblei pen kan mau yu daka ktien ka jong oblei bat kan mau ka bor ka ktien ka jong blei ka don ka bor ka ban kta e ki khon jong phi ka ban kta yu tanga jong phi snau si be ki kime ha ka juk ka ba menta kim don por ha ka kam ban shakri ila ki jong ki khon wat ban be ka jing seng bon sin ki penlong mar thai la de menta ki don ki kime ki bang ki khon le jing seng Sunday school wat ju pep jing seng Sunday school yela de wat jing seng lo kim julai bat la de ki khon ki pen bet ka jing em jong ki le ka kamil ni pa ki ong wat ju batai start Henry kum ki kame pi de ban kamen la de pi don ye ki khon ki ba e ban shakri u blei ki ba ya ya kalanti ka badai kum ki kame pi de ban kamen bat ban ai ngo yu blei to kum pi ko pi ki kame ka don kam ye pi be pin long kum ka hana ka ba em hajing duwai khnang bo u blei ula ban sei na ka kpo ka jong pi ye shibon ki Samuel ngi yo I ba ka ni ka juk ka ba manta ki don ki long kame ki ba ai mon bhai ki khon ki don ki long kame ki bi ro khon bo khon janga ba tipsni ka khon janga ba tipsni kim yo I ka ba shlanden ka jing ro khon ru ka long ka ba ma kum ka kame ni de ban sngo tho nadu hakru kam riam ru kam bet hadu kru kam kran kam khana ba ro ka de ka kame ka bandan banta na ka banta ka riam ka bet jung ki khol la de shan dang na kan thai kum ka kame ka don ka banta ka ba khrau na ka banta ban hi kai ki khon kum no ban kran e ka akor ka buram kum no ban buram ki bla asan ki bla tamen Henry ha ka ni ka juk ka ba manta bon ki kame kim judan kumta ke e ka ba ki kame ki ong khon le bha ban pas khon riam kum ni khom kat khon phong kum ni kat kum ka juk ka ba manta ka ba sneu si teng teng wat ki kame ro ki thiet de ki riam ki bala ban pen sneu si kham tam wat ban le ha ki jaka ying mane ha ki jaka ba kantang kan nungun e pin yo I be ki kame ka ni ka juk ka ba manta ki ban ong ki khon riam dan buram Henry ka juk ka ba manta ki bon ki kame ki thiet ki khon wat kin phong ki sap ti ki belong kot ju le na mar ka fashion kan mau ko ki kame hakmat ublei ki ne kim don dor hakmat ublei u kwa ban yo I pi ba pin long ka kame ka ba start ka ban te shisha e ka long yeng halor ki mau siang halor u mau siang om ban long ka ta ka kame ka ban liet ye ka yeng dala ki jong ki kti ki jong phi kadon kam ye phi kum ki kame ban long shisha ki bariu blei hakane ka juk ka ba manta pendu la don ki kame ki balap miet ban ya maya nia la don ki kame ki balor ni la don ki kame ki ba kan tho ki ba bisha de ka jing em ji ki wai kan mau be ki khon ki pat ye phi kaman to ye phi phin le ki ban kit ki kam ka balang kaman to ye phi ba phin long ki ta ki chairperson le ni ki nong ket ak jing seng kan thei ki jing seng samla kaman toy lada phim don yo kres bal lada ka jing em jong phi kam long ka badap de ka tin jo blai kan mau phin jen thut be ti ha ka tin ka thlet jong phi phin jen thut be kur kam em ka jong phi bat ki ni baro kin long le ne e hakmat jong blai na ka ta ka daw ai ba ka ne ka khubor ngadon ka jingai bakan kren shisha ya ki keme bat kumju ro yo kpa menta la de ki khon jong phi ki yat kan riang phi haban yit ilade bale ki khon janga ki yat kan riang phi haban yit ilade yo le se ka pas ka jong phi ka long ka bakan riang bat bi ki khon jong phi ki long kum ne ta ka don kam yangi bingin kala ka bamut kum ki keme ki kpa ngi don kam shisha ban kala ka bamut khnang bingin la ban yo shisha ye ki khon ke bariu blai nama ka tien jong blai ka pan kan ma yangi kum ki keme ki kpa ko ong ko phi to hi kayu khna akalti ka bodi ban ya ti unum kan ria na ka wat habolu tammen
long belakar ku yaki tu ki keme ki kpa ke ba mi na ka kpo jong ki yaki khon ki ba hadu ban ki da shong kha ke da shong kurim ro ki nang ban buram e ka lok ki nang ban te ka long yeng ban sneng ban kra ki khon ki jong ki ban nga nged scam kane ka khubor kan long shisha ka ban yarap ye phi iwe pi we na du ki long kpa ki long kame bat ikitu ki ban sawan ro to ble ke jing suk un kar khu ye phi amen tu ini duai kaburam bat ka jing ro i ai shami ko pa bi nak banta ka ni ka khubor ka bamla ai pedeng jungi ai ba ka ni ka khubor ko pa bi kan kren ikilong kimi kilong pa bikin kedet ben riu bat bikin kala ka bamon khnang bi la ban yo ikilong iki khon ki kti ke bat tip riu tip ble ki ban pen buram ka kerteng ka jami shimti ko pa bi ka ni ka por bat pen kan tang ka ni ka khubor ha ka kerteng ka ban por tam ka jumi jesus christ ki duai amen